Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak kesenduk cengkah. Tang bopet mentah buat ufrai dia. Kam no kecing cencar am. Tip syuk kan nong kumna lah dah. Yap sama nong mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pen kraya pi na kabenda ka neat. Kladan Arnold ki dikon jonga khasi Students Union ki pelasya akem naka jingjia ka belajar henen kasngi ka arpu pratrik jembang aja pun riu halai kensau haka bala keno beki nong tray jong center point group kilasya asyo haka kenuhun ka bawan rung haka jaka tray jong ki kini ki Arnold ki basya akem ki bala tip kerteng uloda star khalam bat udami shulai lara eki menta kasngi syayeng khashri jong ka subdivisional code hasora bat ki pulet klayo bor ban tokit sausngi kini ki Arnold Lapan ngat ru eki kumbasan teli ki kendon hasora police station. Habai kran bu presiden ka KSU South Khas uribok dingdo ulakan tat ya kan gajing keno bar uloong. Bari tang gajing persyang ban pentron nya ka KSU. Bar gajing persyang ban penting henrai gani gajing liak jong ki uloong pakan nang ai mensiam pen bani ki khun samla ki badon ya ka mensiam shitham. Ka presiden jong ka KSU like kan union ka kong lahun Mary Bla. Kalaong bahalai kan sau ki dekat ka KSU ki dai ki kentai sudah. Baka jinglik kan rakot iki nong tray barjan laru kadai beladon lang bagi dekot kentai bala ong ru banadu pasdang haduk bakot ke jing kanra bat ka jingpet benya ikot kisla kaya ben kamsimdan kata ka jing esyo yadan bala da kadon kalau ong bali asi kala bandai ka jing sim kabu jongnu ban bin tho obria ya ka KSU Presiden jong ka unit like so hagani ka por nga kwa ban pensngau happy ba katu ka jingja ka ba menen mo ka belajar po snong jongi like so katu kam dadi e ka dei tang ka ba kum ka unit mangi like so ka bangi don tangi kan thai brio sudah nila kwa ban dej ban khanra mo ban dej ban la kitu kinong tray ki ba tray hapo jong katu ka jing penya jong ka sentar pon hapo snong jongi laki biang ne em ki kot ki sla jong kitu ki barjala andang lapoy hang tu ngimdai bangi surung jubor nani mo klem kanu ka jing ai permission ring la dapan ka jing bet nglapan jing bet nau tu ba dei pet hang tu hi dei u khasi hi jongi ten dalapan permission na u lasha dei ngi kli ka nya ki don ka nungut ki nong trai de ong ki buan ki bar jelang ni dei ngi kwa ban tip laki biang ni em ki kot ki sla tu ong dong nya pen ten dalapan i de kot ki sla ki bambiang sudah jongki badon hang tu mah tinggi ong syai kinang buan ngi phakot nala phakot la wan jalam lut ikte kinong tray sabar bro khat tinggi ong syai ki don tang kini ma tang khandiat ngun ti syai ki babuan pat ong ba ki buan ki balali snong te nala kli kum ta pade ngi ong pen i te ki kot ki sla ki nala pen i ha ki mobile jom ki pen i ki kot ki ba mdon kanu ka proof ba ki biang ki kot ki sla ka police verification ne ka level license ro ki biang tinggi ong lada kimbiang kini ki bahaba ngiteng bahaba kimi nak ni kaca kama te la nalai akren kumta ki ong hanaba ngi kwa ban phone no ngin pentip sha u manager mo badi pej ya kani kaca ka nala phone ya u ong baki kot ki don ha utau manager badi pej ya kati ka jing trai hang thia te nala phone ya utau manager pat uang phi la ban up hang tu ngan ra mangai kot ki sla tingin nala klip ha la udon ni em kita ki kot ki sla ka proof mo di uang kimdan ha upat tu nala ong ba umdan ha u tingi klip yang hai kita kikot uang ba udon pada ha we pat u nong tray wa pej pada yaki
udai hiu bar jala nalak kali saya udon mau udon saya senang boleh cuti bakadai ka it ti ong kata te ka bam la long bat ngi ru ngim don por he bangin apsa hang ni ma ti kum ta hingi ong iki yo tau nong pet ba song bha ban chu pha lum no ki tiari kini ki breu ba kin nek no nang ka jaka ino ka don ka jing pno ba phi sho yu rakti te ka dei sha kam tan em halo jong kata tingim don jing bak kli mo ya kata namar balai ngi supha mi be yaki ngi supha mi be yaki ba kin nek no andai ya kata tingim don jing bak kli namar ngi klami i kum ngi kiru kan thai ngi don lang hang to tingi saki ya kata ba kam don ga ika na kaliang jongi den nalak mi no maki pada kam pat don ka kali banwan shaw yaki te uto hiu ba dei pet hang to ya lam no yaki ba kanwan shaw no ka kali chiteng lenti te nalak mi maki shwa pada mangi ru ngi buat na den ting ya le no la kalenti rai kam don ga ika kata jingja ko kum kata yo le si yo don ba shim kabu ma yo shim kabu yo ki shukan no ya kaseng jongi bangi ngi wan ha ka kateng jong kaseng yo ki shukan no ba yo bagi dei ki khana jongi rai kum kata mundon ti kane ka jing trai ka dei jong tau center point ubangi tip ka teng ba ming mo chai sawian ngim tip ka dei la ka dei ka jong one ka dei partnership ngim tip mo kata ka jing trai jong rai ngi tip ba ka dei ka jing trai center point te ha kalor jong kane ngitip ba ki wan ki bar jala ki babun ba trai hang to te ban suwan kum ne klem ka jing biang ki kot kisla ka bam hap ke bakin suwan mo te na kaliang jongi ka unit jongi mo hitip ya kane te ngile te banit senran lang ngi kum kiru kan thai kilong kemi te hap don lang ken kirang ba ban senran rei husi pat kane ka jing le senran jong gine ki samla jongi ka don no kata ka jing sha kan no pat de ka jing sha kan tho ka ba msngau ya hap te ha kaliang jong ki wei pat ki media ki bangi ngi yo i men nen ma baki ong baki shu thombor bagi shule jubor ma bangin rong sya kata ka jakaru klem kanu ka jing ai jing bet ndai shuwa bangin rong sya kane ka jakaru ngila da pan jing bet na uto ba pet hiya ka tu ka jaka bat shuwa kum nu ngin tip hai gidan kita ki bar jala kita kharma ka betre hang to namar kala he kata ka jaka betre ngim tip ndai ma u hiu balik yalam bat ma u hiu bakhot ya kita ki bar jala bakin wan sabar men pen i kita ki kot kislah ndai ki bambiang sudah rai kum nu kini kin sukan no ba dia bangi surung jubor sudah ngintip sya ki song kita ki kharma kita ki bar jala tingi osngawe ke ke jingja tena kaliang jonga kum presiden le bangam don chani te kadi ke jingja ka ba ho ngim dei e ban ong nu no kaliang ka seng kan dei shu ke jingja ka badang kasin manongkong kini ki kam ki juja hina ka por ba ka along kan dei khana ki khot ki jongi tela dari ke jing pharep ke jing kando ngi kaliang jongi ngila asngau bangi pediam ngim sngau plashu ngi wan senran hang niru na kaliang jung ki khot ban ai men sim ik samla ki bala syakem ta angut ludes ta klep batu dami sulai tingi ai mesim yaki kalong ka jingwan ai mesim yaki kalong kawai na kaliang jonga kum no yalam buat kaseng ba kawai ngi ai mesim ba kim shamla dei ki khna ki barong ha along ki batu ba thim kim shamla dei ki khna ki nong panyap breu la ne ki khna ki nong bat bor rei ke ai ka barong along jongki ga dei tang ka jing orang along ha ka jing syak keno ka jing persyang ban pentroñ no e ga mesim idri buat e ga mesim tre sistem ko jongki ha ka ba ban khmi bnya na ka menta ka ba ha ka met jongki imlang salang bat kidon ki breu ki bamut ban penting pen smit da kum kini ki jai kam ban pen syong ha along khnang ba kidon ya kata ka jing thut ya ka seng hi bor ka wei ba ki kwa ba ka seng ki siu hi kan troñ ten rei na ka leng jong akum nong yalam ngis ngau ba kani kam dei ki jing le ba phin pen troñ ya ka seng bor ka wei kani phinang ai men sim ba pedeng ki khot jongi ni nang bun bentang ar tang lai ngathrai ki nang bun ba ki khot la da phidang bisni ki ban poi spok ka along ten na ka leng jong akum nong yalam rung ai men sim ki khot ki badon ha pok ka sau ka sil li bor ka wei kani ka de jing sedang bar kani ka lenti kan ap hi ngi udkhot uai pu uai namar kani ka senjam kam dei shu ka basdang bar ka ju ka por kum banglaban na ka por ba na ka por hi dei tang ki udkhot jong ka seng ki su hi ka baju sya penting banrung hapo along namar ba ki de ki udkhot ki bashir rem ki de ki udkhot ki basatar mensim bar ha ka ju ka por ki de ki udkhot ki betrei na mata ka ri bo jai bin ri kim dei ki udkhot ki betrei tang na mata ka malade ka ban poi hadu along kam dei ka kam ka basuk tengi ngis no ban ai mensim ban ngas ngobon ang match prang gini ki samla bro arngot pidei si shaw to klor kari o ba pilala ba kum kani ki jing e ba pinya sya te ha ka ju ka pon na kaliang jonga ngas ngobon ong ba ha ka jing shisha ki breu ki ba ni ju khanra ya ki jaka ki badoni ki jaka trei na kaliang kaseng kam dei hi kasin bonong kong ko bang yale manta na ka por si ka por ni ju don ni kani ki jing khanra tamba ka syong ha ki jing ya penbek na mar ka seng jungi le se ngi ya kum ban pi tip hi ka dei ka trei mon skoba ha ba su thu bang ya don
banyami ngia keluj por ngiami ya kene kejing khandra tang ka juja pada sisin arwat akan nu kelenti ke ba ya kendu iki breu ki basuthu ki bathut ki basara ya kaseng tenrei nagaliang jongi hi ngi penremjur ya kene ke kejing ja bro koi lesi kala bandai nganut benong ba kadai tang kejing parep bar kejing penting pensmi ya ki dikhot bakin randin no nagani kakam ndrei ki dikhot ki besenrang hi kinum randin nagani kakam bar aga juga por nginang ya khandra hi na kapor se kapor te haga juga por ki kontraktor ngi laju ong hin du meswa ha baki wan rai gibar jelas kene ka than yala di kat kum ka identification of Meghalaya Safety and Security Worker Act ki de ben register yala di hapok ke police department ndre kanir ngi tip persya hi baki kam register hapok ke police department ki shule don bor daga baki yo e ka to form kamut kin shule tre be ha ka site ka baki ki don te naga por jingi ka seng ngi keren baki labor inspector gi bedai pej akani ka sora civil subdivision bro ka wairu ki ong bangi lei lada kimbiang kot ru ngimla ban be kata kadai na po ka labor department nadu mensuang ju kendu ki ongim don authority ban be bar ka authority jong ki kadon bala da kim pat biangkot kadai bakin dei ben sange shwa kim dei ben pat train ri ki dei ben syong atau ka jaka tinagali yang jungi ka sengim jula ban pedang kum kita ki kot sisin bakim pat biang ki dei kim dei ben wan rung bat kim bit ben wan rung seng dei ka jala ka jungi te ha ka ju ka por ru nagali yang jungi ka seng ya kata ka jingja ngi ngimla mas nguthu henry ka wei ka ba ki dei ki breu ki ben perkhat bagi benyo isyai ki samla ki dekhot jong ka seng ki SU ki snothu ba lada ka seng ki SU ka dei ka seng ka ben penkulumar ka ben lecho breu balai ten dei alam mita ki kenthai kata ka dei ka lenti ka bangi ngelek de ka lenti ba ka mesim ka bakhoi ki kenthai ru ki don lang kita namar ba ha ka dekhot ha ka unit jong ka lai kan sau unit hi ngem syam ladan dekhot chendra ki dei tang ki kenthai ba ki long kemi tenaga ta ka dau ki don kam ye ki samla bakin senran namar ba kadeng dei kasen ko manokong ya ki bele cek sla le si ki 4 itu ber ki 4 tip ya kata ka kot ka badai ne ka balai te ki hab ben senran le si ki nong yalam ki belaju lej bad ki belaju mi ha ka kam ne khanra nagalian chonga nong yalam hi simet ngasim ba kane ka dei tang jing penting pensmi ba kanja kum ne ngin randin no nrei ngi ngej skem ba ka seng kan num randin pindah penting kot tempan kan no nagalian jung ngin num randin ya ka hok ba jing sisya te ha ka ju ka por ngaso ben maham jurru ba kadon ki breu po ki social media ki la pelaj khamtam anwes karkongor ubadei u Sherman jongka Meghalaya Development ngam datip hapul form tambang asukan mau tang Meghalaya Development Rural Tourism Forum kuntahi baula da pelai social media bomla pediang hana bukan gi jingja halai kan sau ka khata ki turis ki bonia ka shene ka pertai ngasau ba ma phi bun kam ki turis pe khop tang ki turis begitu ki dekhar ki badan henti kim de ki turis ki dekhar ki bon bela lada phi pen milai no ya ki dekhar ki buan bela bat pinsim no ya ki ru bidi turis kata tena kalian jungi ke bomla priang bat na kalian jungi ka sengi maham ba bidi bentengkan bat perkhat sis pa sen ha shwa ba pin ho iki ki nomor ba mata na kalian jungi ka seng rung idang sngap ba nomor kadang ya ka police custody bahas ngi ba aru kin produce bang ki sya pokot tengi idang sngap ya kata kijing bishar ten re kita ki wei pat la sngo kum ki judge jong ka high court ki la permi order ki ong bangimla ban priang bat ngi condemn ya kene kijing le kata api ke bangah sukwa badong kumno pi condemn balai pi don lang ka to kapor bila ada tip ya kata kai bro khoi ba pin ong condemn pin ong bakane ke jingle ba kade ke jingle ba bakala bila batai start pi ong bangi surung don bor ha kata ka jaka haba mentang inde kendu igi dekhot kiri kun thei ki ong bakila dapan jingbit ukat udon hangta te kemut kum ta ubri ru ngasu ong batengkan ni ketheli banang ne syakmat ha shwa ba pin penmi kai statement po ki press le po ki media ha po ki Facebook pi di ben perkhat sis pasen kata ngara maham teng nomor ba ke jingle jong pi ngai phi la long aktivis seba palat bayangi ki khasi pi mut benyon kane ke jingja ka long pe tang hegi sne tang hegi ni sngi bala dep ke ka bajai kan thei ka boy udu kharpat hana su ai tang ita ikandon ka warning ba umbit benle kum ni kum tai hinre umkem ye ki dekhot jongi pat tang kum ita i jingja i ba kum ita ru la kem no simit kane ka de ke jing sha nyon ben ki khasi jongi bat kham tam ki dekhot ki SU pat ka de ke jing penting bangin troy nre na kale yang jongi ka seng ngin num troy bat ngin nang ye scam nan ne syakmat bat ngin ap adu benda dep kata custody bat ngin sashim ke senjam jong kini ki bala pada apalat uthli kempat tip ki kemedeng khandau ngina kale yang ka seng ngin hab ban perkhat namar ki ong bakin produce biang syakut ha ka sngi baar kan long sau sngi tiki pengat ya to ko kendon ngasyu i matan nomor baila rong iplidar nthi ka de ka ngam da kan mau ba pan nomor kingan te kani ka wai ka kendon ki pengat ka 74 MNS te ka wai ka kendon ka dei shispa life way laispa atpulai si te ka laispa life fulai berkumju ka laispa sanpui lai subsection 3 kan kamut te gane ki penrung ha kata ka kendon ba kadon hadu ki section
santli ki section ki penrumi kini ki dukhat jongi ke pemerintah. Teh ka jo kapor ngi syania ya kene ka custody ka ban sapoi namar menta ki nang ong bikin ra ki polis custody in pek ke jing bishar ka bakhoi ke ban mi ne skman. Tamba ke jing maham teng ka long bi tangi ti breu ba kimbit ban balan ban balai yang sedi ba kimpat tip ya kadang ka kod. Belada pila ban don lang to spot lada fisngau don kam pin sesulit kum witness ya pokot pin dai ban keren shalak spok social media. Tangata ka digi jing maham nang yang jung yosek. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.